tin ke jong blai ko ong wat ko slai ya ka aka ru Henry ha ka aka baro ha ke jing doi lej bandam ko jong blai ke jing doi namar nga kwa banong e prolong ki don ke aka ke jing im ke jong ha ke jong phi ki banom la ban pen kala rangi ut ni yam ni thnum ni rak tin chani ba chutai noi tang ga wei ga bala ban pen kala kalong rangi lej bandam ko jong blai ke jing doi le si don ki baying ki jong ha ke jong phi ki ba sha te sha khom how drugs ha ke jing le ki ba pon ke jing im ke jong ki don le si ki prolong ki jong i ba pe ki por ki ba ma ke jing e ka relationship ke jong phi don le si ki ba ma na bring ke jing pang ke jing khrong kwa nong phi ki ni ke wei ai bangin num thno ai bangin num yam marwengin lenyar marwengin rak tin cheni ba chetai Henry naman kani kanum ya rap enga ba phi kanum la ban pen kala khendet ru rangi yam ngi sung snai ri kan ngono enum la ban pen kala noi tang ka wei ke bala ban pen kala kalong rangi lej bandam hakmat jong khupa jong abat jong phi ha ge jing doi amen ini pai wei ini pet ni ke tin ke jong blai na ki kam jong ki apostol ti hamar kata ka por u herats iem ula sei yala ka ti ban penjenjar ya ki bana ka balang baru ula penyap yo Jacob uparau yo anes da ka wailam pada paula yo i ba kala pensngop ha ya ki jiu ula twet ban kem yo Petrus ru pada paula kem yo Petrus ula set ya u hayeng bandi bat ula it ya u hakikat nreungot ki sipai ban ap phira ya u namar kata la pensa yo Petrus ha kata ka yeng bandi Henry la pelong ke jing doi ba Shirham da ka palang ha u blai na ka benta jong u ngap ke tin ke jong blai ko ong kum noang ni hadin bu Petrus ula syakem hadin ba uniu usim harat ula kem ula peniap yu Jacob bat ula kwa namar ula iba ka ben ngau hai ki ciu bat long ula mut ban kem siu Petrus namar aku tu ke por paro ki benget yu Jisu ki ba plai ke keteng ke jong trai ki sanan ki em ha ke jing ma ki em ha ke jing ma ke jing em ke jong ki bat ke tin ke jong blai ko ong bang ni ke ke bang ngau tanat ke long hadin bu Petrus ula syakem kila don kat tu kan ingot ki benget ki bayo ibu Petrus usyakem ngai kan ni ke wei ka caka bakin lej ban lor ni ban rak tin ai ani pim tip si Petrus usyakem ani o ni ngir ngeting hata ha ka caka ba jing ting kan wan ke jing em ke jong ki hendoi ngai i ba ke tin ke jong blai ka tho ba yang ni direct bagi klam he nya ki klam kren bun nya ki klam kren sungsun ai hendoi ki lej sekawai ke caka ka kamra bagi lej ban ya doai amen badang ni ke kentien balang ke don bat ke kentien balang ko abon ong pi kam de ganu ken hon kam de ganu ke caka ke ba don ke keteng han ke kentien balang ke kentien gurik iglesia ke bomot ke jing yalang ke jing ken do lang jong ki bangai kanu ke caka ke baki bangai ki ken do ki belamat you try ki be syong bani ken do bani doai that's a church kita ke ke balang amen balong kilai duai Shirham ke umur klem sange pandai ke donut baru klem sange kilai duai Shirham ani tu epi ke tin ke jong blai ko kilai duai klem sange kilai duai kilai ke pandai ke ma jong blai bat ke ba phala kalong hang ni kalong ba hadin katu kan ni por ong hadin janmit ke tin ke jong blai ko hadin hapo janmit ong ke tin ke jong blai finlam ba u angel jong utrai ulan lej ban pelaj ban plir hang kata ka ying bandi ban pendekut ya ki genjeri nagi ketiki kijat jong Petrus bat ula sayu Petrus nang tanah ying bandi bat kat bak kata kampat kot kini ki bangai kinang ya duai bat ke juma kalong bu Petrus walaj ban tiet ka ying jong ki kat baginang ya duai amen kay ki bomot ban ong ipi yang ni kalong bateng teng ke jing em ke jang ka jong phi ladang isu tunom ngisu ut nginom yo i ke juma ngenget begini ki para benget yang ni ke ki dua yu Petrus dan dai bekim trek ban dua ki sile kila ngos nai kila le tu kana abri ai Petrus sa kam ni so nai ni le kom no ban ngenget ba u Petrus unum palaj hanoi dei namar bagi jet dia kata kacaka ki jet dia kata kacaka ban rung sa kacaka jong ke jing duai ban ki yo i ye ke jumpa ke jong blai ki yo i ya ki kamba ki dakala ke jong blai amen ban ke jing em ke jong phi ko abon ong phi ke ni ke por don lek sini pereng jongi ho ni dai ki berduai bat don ke por bangim yo i ke juba ni la sedang man sange no ban duai ni la duai na man tai nui breu lek sini tai nui bahi ngi i bam don ke jing kala ni sedang man sange no
ring kermau gini kawai bau Jisu ong wat nom sange ban wai pada bau ong wat nom sange ban wai kau muat hakawai kisgikan sa play ka jingkang yapi ka jubab kan sawan bente de ka jingkang ka yeng jong fi haleluya amen ublain kur kui pi baro